Balei ka India kam pynsngap ïa ka Amerika lane ïa u Trump ha kaba dei ba ka jingmaham jong ki ba ka India kan ym thied shuh ïa ka umphniang na Russia? Hadien ba u Trump u la maham ïa ka India ban sangeh ban thied umphniang na Russia, hynrei ka India kam pynsngap. Kumta u Trump u la ai da kaba tyngeh ïa ka India da kaba u la pynkiew ïa ka tax lane ka tariff haduh 50%. Hynrei wat hapdeng kane ka jingmaham bad kane ka jingpynkiew tax jong u Trump ruh, ka India kam sangeh ban thied ïa ki umphniang na Russia. Hynrei ka nang pynskhem ïa ka jingïadei hapdeng jong ka bad ka Russia. Bun bah ki paralok kiba kylli ïa nga, balei ka India ka kham jied ïa ka Russia ban ïa ka Ukraine. Ha kane ka por to ngin ïoh ban ïa peit ïa ki katto katne ki point ban shai balei ba ka India ka kham jied ban thied umphniang napoh Russia ban ïa kaba pynrem ïa ka Russia. Ka jingïaleh hapdeng ka Russia bad ka Ukraine ka dei hadien ba ka Ukraine ka kwah ban rung bad ka NATO. Kane ka jingkwah jong ka Ukraine ban rung bad ban don bad ka NATO ka don shibun bah ki daw. Hynrei ha kane ka por ngin ym ïa peit ïa kita. Ngin shu peit khyndiat balei ka Amerika ka kwah ban pynrung lang ïa ka Ukraine shapoh jong ka NATO. Ka daw kaba kongsan ba ka Amerika ka kwah ban pynrung ïa ka Ukraine sha ka NATO ka dei ba ka don hajan jong ka Russia. Namar ka Russia ka dei kawei na kita ki ri kiba ka Amerika ka tieng. Kumta ka kwah ïa ka Ukraine ba kan don bad ka NATO khnang ba kan ïoh ban rung da kaba suk hapoh jong ka Ukraine bad ba kan suk ban peit bad ban ïaleh bad ka Russia lada donkam. Hangne ngi sngewthuh shai ba ka Amerika ka kwah ïa ka Ukraine bad ka don liang bad ka Ukraine namar ka jingmyntoi lade. Kumta ka India kam bna ïa kane kaei kaei namar ka la tip ïa ka buit jong ka Amerika. Ka bynta kaba ar, ka Russia ka dei ka paralok kaba la slem bha jong ka India. Ha ki por kiba mynshuwa ka Russia ka la ïarap ïa ka India ha kiba bun ki liang. Kumta ka eh ïa ka India ba kan don ha ka liang kaban pyrshah ïa ka Russia. Ka bynta kaba lai, lada ka India ka sangeh ban thied umphniang na Russia, kan don ka jingduhnong kaba khraw ïa ka ri India hi. Namar ka hap ban thied bun ki umphniang na kiwei ki ri kibym ai ha ka dor kaba biang kumba ai ka Russia da ka dor kaba tad. Kumta ngi ki nong India ngin hap ban thied ïa ka petrol ha ka dor kaba rem. Bad nga ngeit phi sngewthuh lada ka petrol, ka diesel ki kiew dor, ki mar ki mata ba ngin thied ruh kin kiew dor bha. Kumta ka India ka sngewthuh shai ïa kane, kam kwah ban pynshitom da lade ïa lade. Ka bynta kaba saw, ka India ka sngewthuh shai ba lada ka sangeh ban thied umphniang ruh, ka thma kan ym kut. Hynrei kan shu sniew kai tang ka jingïadei paralok hapdeng jong ka bad ka ri Russia. Ka bynta kaba san, ka India ka tip shai ba lada ka sangeh ban thied umphniang, kan don ka jingduhnong kaba khraw na ka liang jong ka India hi. Namar ka jingïadei jong ka India bad ka Russia kam kut tang ha ka umphniang, hynrei ki la don shibun kiei kiei ki jingïadei hapdeng ka India bad ka Russia. Lada phi kwah ban shai kane ka bynta, sa peit ka don ka video kaba nga la dep shna shaphang ka jingïadei hapdeng ka India bad ka Russia. Kaba hynriew, lada ka India ka sangeh ban thied ïa ka umphniang, ka ri China bad ka ri Pakistan, kiba dei ki ri kiba ka India ka don hapdeng kata ka jingïaleh, kine kin sajan bha bad ka Russia. Kumta ka India kan duh ïa ka jingkyrshan kaba khraw na ka Russia, khamtam lada jia ba ka ïaleh bad ka China lane bad ka Pakistan. Ki don shibun ki paralok kiba ong ngi isynei ïa ki nong Ukraine, kumta ngi kwah ba ka India kan support ïa ki Ukraine. Hynrei ngan ïathuh ïa phi tang katto katne ki bynta ha kane ka por ba phin shai. Ha ka por ba ka India ka test nuclear, ki ri sepngi bad kumjuh kiwei pat ki ri ki pynrem ïa ka India ha kaba dei bad kane ka program ba ka test nuclear. Ba kumjuh ruh ka Ukraine ka don bad kata ka liang kaba pynrem ïa ka India ha kito ki por. Ha kaba dei bad ka thma ha Kashmir, na ka liang jong ka Ukraine kam pynpaw ïa kano kano ka jingdon liang bad ka India ha kito ki por. Ha ka por ba ka India ka donkam ïa ka jingkyrshan jong ka Ukraine ha kaba dei bad ka UN Security Council permanent seat, ka Ukraine kam kyrshan ïa ka India ha kito ki por ruh. Ki la don ki por ba ka Ukraine ka supply ïa ki tiar ïaleh sha ka ri Pakistan, bad lyngba kine ki tiar ïaleh ba ka Ukraine ka supply sha Pakistan, ki nong Pakistan ki la ïoh ban siat shibun ki nong India lyngba kine ki tiar. Paralok, phi sngew kumno halor kane? Sa comment, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.